Kalong ke Sangsot ya ki paidbah nongkyndong jong kitu kishnong ka West Khasi Hills ki bahadu menta kim patyo surok satia. Dang ha kesengi balang ki paidbah na kashnong pot jalei jong ka thai mau eit ki lahap ban mi ban kit da ki paidbah ya iwe ilong mi iba pang the asnam ban penpoi shaki jaka sumar. Ki paidbah nong chong shnong ki lahap ban chushna de ki kinjase ban penkit ya kalong kemi ka shitom. Kadau kadai baro namar kajing bombiang jong ki surok kali bat kanu kalong ka Sangsot ya ki paidbah jong ka tiga than namar kimdon satia ya ki surok kali ki babiang kumbolong lem ki weipat ki para nong shong shinong jong ka jela.